Kawai Kalong Yeng kabadai na po kasnong Marshan Nongrim, West Cass Hill District, kalama di gajing sosan, hakaba na lor baban gajing duk, katay Kalong Yeng kamsum layo ru kano gajing yarap, dakaba kano ru bagane kaday namar gajing le bom sut nyaw jong ki porsnong. Katay Kalong Yeng kabalama di katay ka apot, kaday ki yeng jong ikong Margaret Wanyang, bad jong uba John Franks ngi thong ni ba, kibdan ru laingut ki kon. Katkum gajing yathu jong ka Delphina thong ni ba, kabadai ka kiyaw kurim jong ka kong Margaret Wanyang, laong ba kasnong Marshan Nongrim. Kala pasong quarantine ni katay Kalong Yeng, hadin bu kupajong katay ka Yeng ulawan pai shala Yeng, nakajaka bala na nong ba silong, katawad hadin baka sorkar kala siya ay kayat ka Yeng nakaway ka district siya kuway pat. Nakaliang jong katay Kalong Yeng kalapan pauru bawat hapaden ka Jing duk, bat ka Jing siyong quarantine, kabala kenjo mentala kanday singi, nraya kabam ka di la syurap da ikiyaw kurim, kat bala ay, kilapan pauru ka Jing sengaw diyaw halor ka Jing pasong quarantine, tangya ka ni Kalong Yeng kat bay kiway pat kibadang wan la syupalat kumto. Giong mede pancaset kasos ngai rangkat badi nei kon mederat ban moi hana ta ya chi bro ong phui ki me pi mana chunga sem phui chong kho ba chung la jong kai di ate la jong la dere ban ya penjan ya pen bit khle hong te hadin ta de kon nga de wong to nga ko ngu nyong ong phui chnong namar bu nadu bu nga chiong iwan haga tiung dang lockdown dang perking de la phun sordar ong lemno sordar ngade ngati kwadiwan jungo ikon para de uang sordar ong eu kata de bahe patlong re ta hadin dia talas niu ong ne kasorkar kelas dang pelaj ye we district bani akay di ta sa phunlot ne sordar ta sordar ong le re madiwan nomor sorkar wala pelaj de kwan re ne bu sordar ai jung pit Regi dang ong lot haba melai pen kinyan. Melai pen kinyan ya mesed bet. Miderat pan mo yan no kat sos ngoy bat kon bat phoy bat keme bat kpia. De kon ngal wagar pat lem no wong ngala phun sordar ngakan re ong dang don kamset da habo sordar klem pen chai re. Jinla da pen chai sordar ong dang don kamset lot de ngade. Hagat ngana gachin id hagat juga melung. De nga Iwan Schneider tiang en belatiang te uang ngakar pada poi ong to ngako ngu ia tai ong poi ngansa kiwat chong ini kon langate temtep sinin kong te ngadi no pai no sor mar ngahabla te ki ong to medi no sor te sinang kong te hagjong wen kam ha no stoi hong lab galira dung ti sor te labra ti sor wen pai chno te gi wo nien menoi de ki ong set mentoy ngalas ni kan tindang ne en menia tu set mentoy ya to mendang iwan haba uta ba he jon ula pen ken usen ko ngure kat kum ga jong lap tha chnong te balap kalirat de sa no de ma chmudure haban pai chung te sui ba ar sa di pai no tre hasor Putri ya. tre chna misteri Tolong lu Islam itu. lockdown Te uwan pai manas no kana trik. uihan tun sedang kena tai Long ki chnong ki AC blake imot. iwan seblek en kan mere Thare lem nom nok chong bai mamon na. ki buthare ko hana chong kho phayung na sa be dong cha hana dot be dong cha no hana chong pa ki di chi na Hakini kena sini kena keliang cunong ki ai re kena ki yung yarap ni ki kau. ai re Ai kau ya re. ai khare ginam kita ki asa badi da akar ngadi bad uta u kan ginam wa ye ta dumut ki chai laingut dumut ki rum re ki re noi ki chu bek nei chung chi ki ong lem no ki ong ki klem ya jan re ong ari nei chung ba he ti ong ne haba phul hukum bani jan re ti ya le dekat bala ban ya penting ki ai kiau Ya. En regi no ki menyarap ni chnong ni bersarkat. enre Mati la chong bai kandai singi mo na du wan du. khoi khoi Halor ke ni ke benta ka seng Neutrep Youth Council Nongstein Circle haringkar ke HYC Marshan Nongrim Unit kelapan pau ke jing sngokhia ke bajur bat ongru ba ke Kalong Yeng kamdai tang ba kala sha leng shop ka jing jinjar ba jing tngan ndrai kala sha le bom set nyawru halaki borsnong lada ka sinong ka penbej rinti ya kata ka quarantine kalong shisha ka badan kam ndrai ka jingle jong ka sinong ka wanra panpani ka jing sngosi namar ban shuset kumne klam ka bam ka di kalong ka e ka bom la ban long ong kinong yalam ka HYC
kumta haka pratrik ubanai jiliu kaseng HYC Nongstoin Circle harangkat kategi unit lembat kajingya snok tilang jong ka relief team jong kiseng samla ka snong lat weitang daladi kila hiar syakateka snong bari kandu ikte ka longyeng harangkat kijing no jingyarap daki kau bat ki weipat ki marba mardi bat kau sang kilo ya sebentar halor kene ka jingja kene ka yeng kasam masngo khia ban ong ba ban ki parad briu ke badang don kam ya ka bam ka di makin sukhain no kum ya ki briu ki bom don kam bam don kam di shu te ka long ka e ka basngo si mar ka shino ha ngasngo thu le se lada ki pen long sisa ya ta ka quarantine ka long ka e ka bob ha nrei kum ba ki le pat kala long ka ba sngo si amar ya ki long ying ki long sam ki ba kum kini te nsu ong ban su set klem ka bam ka di te kalong ka ek ba sngo si hangi ka ban sngo khia halor ka ni ka jingja namar kum ka snong ka jingle jong ka snong kala long kum bale siliang pe la long kum ban su pe breu namar phi kan namar hang ni po snong jongi kimdei tang ki badon haslong kidon ru ki ba nabar jongka Meghalaya te bansu ong ba tang ya ki bawan haslong ru taka kalong ka eka bam snow day namar nakaliang jongka sunong kamdon ka eka ban penkre namanta kita ki jingwan jong ki we ki ba ule nabar le se bat ki ba wan bela nadu na slong ki we ki jakaru te nakaliang sunong kamdon ya ka eka ban penkre te astang lada ubriu la poi hapo snong kisu ong ba pila le bi an te kanik ngimsngo ya hap namar mila kli wat ngala wat benia nga kliu sordar snong wang haswa banwan la fun yang la steyo la kumba steyo te kalong ka ek basngo phlapat nakaliang jong ki pajba snong bat jong sordar snong kim don ya ka jing ya snuthu tangkawe namar usor rasnong wang klemtip ya kita ke bakasnong kale den rekat bah hadin pat nga fun namenta kajing fun arsin jonga namenta kajing sngokhia ba kini kilong ying kisu set bapli kem don te ngam senga ong ya rang ba snong ban le kumno namenta kitu ki ba set quarantine namar sngus nei mo bapli klam bam klam di te nakaliang jongki nakaliang jong sodar snong uang ba kan sa ka ke badang kuslai namar lok ula de penbiang ya kita ki jong don kam jong kaying te kalong ka ke bas ngo klung sa hanga si met namar kum sodar snong di ban sngo thu ma ya ka jing jong ki pajba lani yong jong kani kalong ying ba ban penyo ya khau spoket habya ya kilenti ki ba jenjar kamtam hakini ki por lockdown ubri umi nang ni na pa jong kani ka ying umi na nang ni na ying ha sulong ban lej bela lap ka lockdown kumba lai benai te bopli myo bam myo tre myo ta tin wan hasnong ban wan pet ki khun te ban saja no kumni te kalong ka ek bas ngusi nakaliang jongi ka seng new tributes council Nongstoin Circle harkat ka New Tributes Council Marchan Nongrim Unit ni hadin ba presiden jong inang ni lapentip sangi ka circle bakal don kelong ying ke bahasa dan shop ke jing jenjar sing sathan hendrai om tang ba ka jing sa dan shop tang nak tak kedau ba than hendrai ka kala jaru ke jing sa dan shop ki breu jong ka snong de sing laban ong te nakaliang ka seng hi ni penpau bangidap da jing sngo khia bat ka jing susi ka bakraw du kata ni halo kan ni ka nongrim bangiwan hakini ka jaka banyawan ban no senyang kandiat ukhaw bat ka tudik kilo sini udai pan kumni kumtai ka daw ka ba penlong ini bangin
wan kalong ba nakaliang hi kum kasnong hi kum balok keren u presiden jongi nang ni naka macan unit mana sakmat ban keren sibon ki ik hakabay de ba kajing sa le ben la ni sa i kun swet sa i kun swet ikani kalong yeng nakaliang jongi hi nila nispun pau ba nila dap ban ya keren mod Saudara hajing ya telepon baru presiden jongi bukan ba syai ha nakabau ang ba nakaliang jong u ladap ban ya penbet hi baka senong ndrei ka sulong ba kibri hang ne hi kim don ya jing ya song thu kim don ya jing song thu ba kim kwa hiru ban piang le se ya kata jing song thu namar katum ka jing keren jong saudar usubtha ya kini kilong yeng makin haban susong khop hayeng nai leit bu seni satai to ladangi perkhat ya kata kala ban long hendrei ladangi perkhat padi kani yeng pat na ikin yo bam nama tang bakin leit seni satai ban thet ya ka bam ka sar kim yo su tika wanra ka jing dede halo kani kanong rim niwan hang ni te menero haswa bangin wan ngala telepon yu saudar jong kan kisnong mar sanong rim I ba nak paliar kumangi shortcut 8 ma tingi ngala pentip mau ba saudar ngi haban lek hasnong jong phi ban ai khau ya tukulung yeng tu wong mai leng lek ting so thu sai ba nakaliam ko saudar hi ngai skam umdon kanu ka li sing la ban ka jing bisni jing pi hun ya kan kulung yeng enreng so thu ba ki de bru jong ka snong ba don ya jing bisni Pi ladang ye keren yang kata jingle quarantine. Oh ni don kam le ta quarantine. Rei habang iwan pat hang ni pet ni ikumba kimpat la pen krek ya kata ka quarantine. Lani banbu eta ki CQC kumba ong ki quarantine center. Hajing sya kumba jia ki wipat ki snong haba pat le quarantine ki breu ki de bandon la ki center. Man nakaliang ka government ro kahaban wan kemi wan jengok ndrei kumba ngi wan pat hangni ni syam bakani kalong ying nakaliang ka snong ki pha kendit haba ulok jong ni long kemi benang suwan men ha ka tuka wei pat ka sin sajan ti wan hangni sin sajan wan ha ka singi ka babot pat ka kata ka de ha ka singi ublei ka singi try kilak perta snong kumba ong ma ti kilakot ong ban ya keren ya kam kerki ti hang tahi lawan hang ni bat ban ong ba pihak ban songkop hayeng menle ya ka quarantine ban phale hi ya quarantine mada ka snong kwa ban phale quarantine ka deban dapet la kani ka yeng kadang don em ya ka jingbam kum ukhau udai sini mlo kum khnyang bat kum ta ter ndrei ki phale quarantine kham da don ya ka bam ka di bat sakawero haba ulok jongkan ukpa jongkan ni kai longyeng uwan na shillong om na ki weipat ki state ila banong kamtam kum ka jelahi bar ko wei menta ila sya ban yarong yami na kawai ka district sa kawai pat ka district lingba ka jing ya lingba ka an bat kumjuru habang ye keren bat usordar uladap keren sayong ba uladap phone ki magistrate jong ka district west kasil ba ya ka jingrung jingmi ki brew na silong hanong stoin kamdon jing ferry issue habay ken pat aku pat kaliang ka ipat ka bapenengo kalong ba yau ne ukpa jong kani kalong yeng ki phale quarantine nrei wei pat ubrang suwan men hakani kasi thok ding nang maklama kim kum ka sinong hi kim semna lek ban ong ba undei ban le quarantine tegata hi ka wanra ka jinglengo yang ikum ka seng tengi pha ka khobor ka sinong ru ba lada ka kwa ban ale ya kani ka quarantine ki de ban dapan baik ba pan baik renti kanang ba kanum don kanu ka jing ya pek madong hapo ka sinong thau kanang bangin ya ile se ban wanra ya ka song san hapo ka sinong